Halo, ki perlok jenga barok ki ba page ikene ki video lada deh ka status ngar sabu status lada deh ka YouTube ro ngar sapen mi ko YouTube ba ngakwa ban pentip pi ba pila ban sina ya ka Facebook page ngatrai barok ki adon ka Facebook re kim ting don ki ba kim nang te ban sina Facebook page ba ka Facebook page namar ka la ban ka mai pisah dak ba pi post ki video jong pi ne ki dor jong pi ki real jong pi la ka jong tama pi happen pendap ki mission jong pi ba ki don te ban hap ki real ban happen pendap ki mission pi pila ban post ki original jong pi mdere ba shim jong ki we ne kadai pat la ka jong shu bonus la da pi ka ne ka bonus ka bomot pi yo tang ki dor la da pi post ki dor la ne ki jong tho ki ba pi tho ki jing tho le se pi tho ki gintin kumna bat gidor nata la da phio kum kane ka real te ka la ban phi yo kamai na kirel la da phi post kirel kane pat ka in stream art ilang ba ki video jong phi post le se phi yo kamai na ta ki video la da phi plot ki video jong phi po Facebook phi la ban kamai ngatrai baro trai ki penon kami ka Facebook Rai lese dadan bumnang pada sa ya tek sa kuman nga an sa penhikai lang ipiro ba phila ban kamai pisa na Facebook mo nga try ngi kisenrang tama ka kham ban kiu mo kham jenjar te ban yo ki view ban yo ki follower namara Facebook ong kin sa kimlong shoot friend dala sna Facebook page kan sa ki friend kin sa long follower desu ki friend ni ki sedang ngatrai ka kam jenjar ka kam namar ba ni ndante ba pe ni ki sedang ta ki thai ti kam ki kloi ba rai wala ka ter penduk men sem ki sedang to le ba yo le se ka song kum ka jing la jong phi kin ban sna ki video ba pen kring pen internet ki no pe te ki bun ba pe ada dai sedang dai kin thai ne tangkat ne ki kintin flash bun saya sempat aku ke video balada don ibum bertip pan sinak tak Facebook page ngat sa sinabi ang ka video ngat sa pan bi ka YouTube na ne ha ki badang phone ba jong sa post po status WhatsApp to tangkat ne flash bun ma bye